ka jingkhublei step bad ka sngi kaba bha na ka bynta jong phi ha kane ka por. Ka bynta ba ngin ïa pyrkhat bad ban kren ha kane ka khyllipmat ka long shaphang ka jingduwai ban ïoh ïa ka jingïalam na U Blei. Dang step ngi pynbeit ïa la ka jong ka jingmut jingpyrkhat sha U Trai bad ban peit sha u nangno ka jingïarap kan wan. Ka jingïalam ka jong U Blei ka long kaba donkam eh ïa ngi. Wat man ka step, man ka miet bad man ka sienjam jong ka jingim jong ngi. Haba ngi pule na ka Salm kaba 5, ngi ïohi kumno ba u David u duwai sha U Blei ïa ka jingduwai jong ka jingïalam ha ka jingim ka jong u. U ong, to pynshahshkor ko Trai ïa ka jingduwai u shakri jong me haba u puson sha me. To sngap ïa ka jingud bad ïa ka sur jong u ko Syiem, U Blei jong nga. Namar tang ha u nga duwai bad ka sur jong nga ka sawa sha u man ka step. Bad u ong ba ha man ka step nga pynbeit ïa la ka jong ka jingduwai sha U Blei bad nga peit sha u. Kane ka long ka jinghikai ba ngin wad ïa U Trai bad ba ngin ring mynsiem sha U Trai da ka jingduwai bad da kata ka jingithuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Ka don ka por haba ngi khie mynstep, ki jingthait jong ka met ka phad, ka jingsngew bun kam jong ka sngi kaba ngi la don lypa ki kam, ki jingap jong ki jingpyndep ha ka duty bad ha ka kam kaba ngi dei ban leh, kaba la palat ïa ka jinglah ban kit bad kaba la sngew bun kam bym lah shuh ban pynrung ki jingmut jingpyrkhat, bad kaba ngi sngew kulmar ruh bad ngi sngew bym lah shuh ban pyndep. Hynrei ha kaba kum kata, ka manna ka wan sha phi ha kane ka step ban ong, dang step wad ïa ka jingïalam sha U Blei. Pynbeit ïa la ka jong ka jingmut jingpyrkhat, wad ïa ka bor na U Trai. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, kita kiba ap khmih ha U Trai yn pynthymmai bor. Kin her shajrong kum ka pukni, kin ïaid kin ym sngewthait, kin mareh kin ym sngewlwait. Ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi ka long kaba donkam eh da U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngi lah ban leh ïa ka mon jong u ha ki bynta baroh. Kawei ka jingïalam kaba donkam eh ka dei ka ktien ka jong U Blei, kaba ngin ym dei ban klet ban pule ïa ka man ka step bad man ka sngi. Namar ha ka ktien jong U Blei ka long ka sharak ha ka lynti ïaid jong ngi. Haba ngi don ka ktien U Blei ha ka dohnud, ka pyllait ïa ngi na kano kano ka pop kaba wan ban pynshoi ïa ngi ha ka sngi jong ka jingim lane mynsngi mynshai. Ngi lah ban ïeng skhem ha kata ka ktien ka jong U Blei. Ka jingshah ïalam ha U Mynsiem Bakhuid ka pynlong ïa ngi ki khun U Blei, da kaba biang biang ngin ym shah pynshoi bad ngin ym phai dien bad ngin ym shah trap lymne ngin ym shah ïalam bakla haba U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa ngi. Ym tang kata, hynrei haba ngi kohnguh ïa ka sur jong ka jingtip lem kaba khuid, kane kan ïarap ïa ngi ban shim ïa ki rai bad ïa kita ki jingmut jingpyrkhat kiba dei ba ngin pyndei katkum ka mon jong U Blei, khnang ba kata ka jingïaid lynti, ki kam kiba ngi leh, ka jingtrei kaba ngi trei, ka sngi kaba ngi pyntyllun, ngin ym leh pop noh ïa U Blei lymne ïa ka hok ka jong u. Kumta ka jingkhot ha kane ka por, to ïeng joit, kynther na ka jingthait ka jingsngewlwait, kynther na ka jingpang ka jingshitom, kynther noh na ka jingsngew bun kam, ka jinglong confuse ha ka jingmut jingpyrkhat, kynther noh ïa kita baroh ka jingsngew kulmar jingmut bad ka jingsngew ban khia bad ki kam kiba long overload ha ka jingim jong phi. Hynrei bret sha U Trai, naba U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit, Nga ngan pynjem ïa phi. Bret sha U Trai da ki jingduwai. Bret ha U Trai da kaba shaniah ha u. Bret ha U Trai da kaba ïeng joit da ka jingngeit. Bret ha U Trai da kaba ïaid ha ka mon jong u katkum ka ktien jong U Blei. U Paul, Apostol Paul u ong, to khie joit me uba ïohthiah, to mih na kiba ïap. U Khrist un pynshai ïa me. Ai ba kane ka step kaba phi ïohsngew ïa kane ka manna, ka step kaba phi ïohsngew ïa ka ktien U Blei, kan pynshait bor ïa phi arshah bad laishah. Ïa kata kaba phim sngew lah ban leh, ïa kata phi lah ban leh da ka bor U Trai. Haba ka doh jong phi ka sngew tlot, hynrei ka mynsiem ka khlaiñ, bad haba ka mynsiem jong phi ka khlaiñ, ka doh jong phi ruh ka khlaiñ. Naba kumba ka roi ka mynsiem, kumta ruh kan roi ka met jong phi, kan roi ka jingkoit jingkhiah ka jong phi, kumta kan roi ka jingmut jingpyrkhat jong phi. To nang ban shaniah ha U Trai. U nongrwai Salm u ong, hynñiew sien ha ka shisngi nga ïaroh ïa U Trai. Namar dei tang ma u ban ïoh ka burom, bad tang ma u ban ïoh ka jingïaroh. Da kaba u sngewthuh u ong, dang step, to shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai, bad to puson ïa ka. Naba kata kaba shahshkor ïa ka ktien U Trai, bad kaba puson ïa ka, bad kaba duwai sha U Trai, kan ym pynbakla noh ïa ki sngi jong ka jingim, lymne ïa ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei. Te to U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. To ai ka step kaba bha sha U Trai, bad to long kiba koit kiba khiah, bad kiba dap da ka jingaiei ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.